kubor nakaslem jong unongsan hima. Usamla Ruben Najir Chairman jong Employment Cell ke KSU Sengkeme ula pentip bahadir ke jing yo khubor na gedekot jong ka seng halor ke jing wan boy jong ka we ke city ke office trekam jong ke KSU ya ke ba amla ban penpau kerteng manu ba pha ha ke bala ong ba kadon ka we na pedeng kinong tep kam ka bala persya halor ke jing penmi ya ki marks Usamla Ruben habaya keren bat kilat patai kubor mentak sengi sajain ke laitrik unailar arjar arpusau uliat hu ba kani ke ba persya ban penmi ye ki marks kadairu ke khun jong sekretari ke MPSC bat kadairu ke badon kerteng hapo ke thup jong ki henre pu arngut ke badai ke second additional list hagabede bat kani ne kalyang nongelam jong ke KSU loong bakum ka seng kamla ban penti kena ya kata Henry ula kintu pat ye kinong lum kubor bat kinong thok kubor bakin bot din da kabalik banyak keren baru sekretari la ka donni em ka bakum kata ka jingjia hapo ke MPSC nakaliang ka seng kala keren shairu bakat ba ka jing thungkam hapo ka jela kampat long ka bakhoj ba suba nakaliang ka KSU kanam shong klikti bat bakanam shong thaj Henry kan yai bot din bat yai tre ya ka kam kendiat por adam la patai yang ada ki dukhat ba kadon kum kata ka city ka popoi ka po office ng KSU kata ka city ka patai ba ka patai sini ka tho sini ba don way ni kita ki candidate ki patai ni kata ka city ki ba object ban pelat ki marks bat kani ka candidate ka dairu ka khunjung secretary but om tang kata khunjung secretary kadai ru ka ba pau kateng hakata ki hindre pu armut ka second additional list ni kum ka seng inumla ban verify ya kata hatu ka desisha na kam desisha ni shuyo pediang kata ka siti nang nung yo pediang ru imla ban batai hindre la kata ngakan tu ye phi ki kilat patai ku bor ba kum ka de kamram ko chu phiru lese ban pensisha ya kata baka don em kum kata pila ban interview secretary pidon ya ka hok ka chu phi ban interview ban kili hato ka de shisha na kam de shisha kata ba ka khu ju secretary ka le kata ka examination ban ni iru ba ka kum to sti ka patai ru ba pass ya kata ka examination jo ka LDA kum ka seng imla ban pensisha kata namar imi itu manu blok jung taw secretary manu blok jung taw secretary manu khun khiti jung taw secretary ngim Hindi haba wan kum kata ka sitipan lese ka don ka jingsi sha kata takadaw ngi pelat chikila patai ku bor ba phi ru pin dawa ban toket halor kani ka benta bat kum ka sangi nyai nakini kisni ila de le ila kum hatu singi chin isinjam barat ne bar tam hakini kisni ki banwan tu ina simshu isinjam ki bakham e bat nginum song than nginum pelkut yang ni ka jingi khi chungi kat pangi padi i baka thungkam tungjam hapo ka jela kan de ka khoj ka busuba